Hagajing lekai Copa America ka bahap haga Group D hapring ka Colombia Persia ke Costa Rica. Haba phai shek ne gajing lekai ka Colombia ka layo bat penki jar nengkong haga minit ka balai puway lengba ka penalti bala kenjat daw Luis Diaz ubadai urang lekai bomi badan na klub Liverpool. Pada hadu bukur kela step ka Colombia ka tam da shigul lanon. Haba phai pat shek ka kela mit ka Colombia ka layo biang ban tap ya ka gol ka ba haga minit ka ba san phugundai lengbo Sanchez batang hadin lai minit kata haga minit ka ban riu peu ka Colombia ka liyo ban tap ka gol ka balai lengbau Cordoba badai lembagi ni gilai gol ka Colombia ka lakhur ka nam job haga ni ka jingle kai adin bagalala ban limsuk ya ka Costa Rica da lai lanot paleng baga ni jing job ka Colombia ka liyo ban Rung ka quarter final Hagway par ka jingle kai haga Group D haprenga Paraguay Persia ya ka Brazil habas dang ka kela step ka jingle kai ka long mari khaj badai haga minit ka balai phaway ka Brazil kalayo ya ka penalti Henry Lucas pagita ula penle no ya ka ni ka penalti Henry haga minit ka balai phausan urang elekai bakensa jung ka Brazil Vinicius Junior ula treitom balayo ban thiap ya ka gol baningkong haga ni ka jingle kai badia ka bol lai rapen bu daw Lucas pagita Barha ka minit ka basaw phulai usaw yo layo ban thiap ya ka gol ka ba nagbenta ka Brazil pada shua benkot ka kela step kata ka minit ka basaw pheusan plus san Vinicius Junior layo biang mentap ya ka gol ka ba ka chongu bad ka balai nagbenta ka Brazil pada hadu bukot ka kela step ka Brazil ka tam dan lai lanot haga kela mit ka Paraguay ka layo mentap ya ka gol ka baningkong ha ka minit ka basaw phulai lengbau Omar pada ka minit ka ban riu pheusan ka Brazil ka layo biang ya ka penalti pada ya ka ni ka penalti la kenjat biang do Lucas pagita pada haga nega sien Lucas leo pentap ya ka penalti bad ka deru ka gol ka basaw nagbenta ka Brazil bad dele bagi ni kisau gol ka Brazil kalala ban pelim ya ka Paraguay da saula ka way haga nega jingle kai bad kadang don jingermen bani orung sya ka quarter final